Henry ka jingkwa ka jongi banyo e ka bor kam dei na ka mata jongi simet kam dei na ka mata jonga simet dei banyo e ka bor pat penukam na ka mata ka bha kamiat jong ka emlang ka salang hibaro ka we kata ka dei bangi kwa na ka liang ka jongi bat ka kwa ru ban perkemau hani ba bang ya e ka jingya ni tiga jonga ni ka election don sibun ki balawan ho nyam ong sibun ki babun ki muan na baglatip ka nong rem ka jongi regi don katu kan ni ki balawan wat suwa ka election banwan ban kendu yang banwan ban pan bisa na suwa ka election nengala ong iki bangam don e bakari galenti ka pamdei bakari ka kamram rupan yapan sotu kare ka kamram jong uta bakwa banlong unong elam ban hikai ya kibriu lalaki ya galenti ka pamdei bat nakalian ka jonga tu kapur ngala kran ka masya iki ngong bakani galenti kalau galenti ka pamdei bangan ai pisai kibriu shwa ka election bat ngam sim la ai bat ngam sim la yo ru kawai ka but daga bangan ai pisa layak ya galenti ka babet nadu pasdan bat hadu mentaru ngakwa banong banakalian ka jonga nakalian jonga voice of the people party ikwa panikai ka jat mriu ikwa panikai ka jat mriu namar kita ki balik haswa kila hikai bakla bat kila penkeren ya ka jingsu thu ka jongi kum kinong song sinong jong kani ka jela ka bai ka jongi ngakwa banong bawat hadian manglajok ka kani election yo don na pleng jong pi iban sedang banwan siyeng jonga banong banwan ban pan ka pisah ka bai dawai ka bai kot ka bai kumni ka bai kumtai nanong ya pi kamdon kum kata nga ay kata nganapan ay nakatulok ka jonga katulok ka jonga lamang tang namta jonga ka yeng ka jonga kumnuan ay pi ya kata ka baha bala nga ay kata apa tip tikira ka di nganapan tu nakabaha jong pi nganapan tu nakabaha jong pi ini nama badang ong nakran sai nado basdang shwa election bat hadu mentaru baga jimi ka jonga syamat kalong mangalong unong sa jong pi hangtei bat hagaju ko porupat bat penhop poihop tangnya ki benta ya ka baha kakum ka skim ba sarkar kalamang ya pi tada kadon ka skim nganong khmat jong pi nganum tu ngan pen poi hok ya ki badai banyo ya ka benta ka jong pi wanong kmi lenti rupat ya don gitu ke belak kersian mo tada dei ka por sa man ai ka skim tin man sayin ki bre ka don ka yin pakidulan ki kmi lenti bangan ai ya kata ya pm kata kan lek sia ki badai hok banyo kata ka dei ka kalian ka jong aku aku ka ngai dei por ka manta banadu ka artrik ngala dei ujong pi bat pi pladei ki jonga ngini trailang o don na si bon ki bam sistem la kersan yang aru hagni ka kenti ka bamta umlele election karakut mentangi dokam ya ka jingya trailang namar balai ka jing kersan ka jong pi sawai ru kamlele wala da pi kam kersan yang namar ngasu thu ba ki babun ka jing kersan jong pi yanore no pat kadai da kata ka jing pu ba ka jing mut ba pi pi kwa panwanra ya ka jing pha ya ka emlang ka salang ka jongi ka jing mut ka jong pi ka babha ba ka jing mut jong aru ka babha tolingnya trailang wala da pim sim la kersan yang akan ik election ka baladep lay nang ni sa kamat tolingnya trailang namar balai ka jingmut ka jong pi ba ka jingmut ka jonga kalong ka ju namar ikwa bantei ya ka emlang ka salang ka jongi bana kalayang jong voice of the people party nga sikwa panora ani ngada sumu namaron sibun ki balay rap yang akan ik election ka bamenta hadu menta ni thu ipi ompak sana don weiru walawan banyarap nga banwan mi khmat jonga banong ba break la job in election ken mau lang nga mo ai kam lang nga mo empat don kumta uweiru balai namar balai ki kitip ya kanong rem nadu pasdan kanong rem ka bang ngayang abang ay kun election kalong bang kloy banlan ya labi na kabata ka jingha jong ka emlang ka salang bakiniru abakiwan banyarap yang kiwan na kaju ka jingso bakiru kiong ngiru ikloy banlan ya labi na kabata ka baha kamiat jong ka emlang ka salang badai na matarang ong kanong rem baka voice of the people party kayen kami yang kanong rem ban penerus pa ban penyolong tang ya uwei argut kanong rem jong voice of the people party kalong ba baro baka emlang salang kan kiyo namar baling ni sutu ina gawai balada ukiyo uwei argut kanong ban kiyo ka emlang ka salang anda ya baka emlang salang pat ka kiyo baro ngila ban kiyo aswa ban pentit tapi aba ka tiga ni tiga jonga on dalajan kiski kedan sibun kelawan hayeng namar ki soviet dalajan ke election kelawan ban pan lama nanga on kelawan ban pan ya kelama ngalong yaki watso AA nama nagalang ko jonga ngamprin lama AA UM ngamprin kumdo unong tabur pamolay don kumbasan pawajar tam dalang ngaprin si hajaru 4 long AA UM dalang ngaprin si hajaru 4 long AA UM balang ngaprin 4 si hajar teli kelama kalapoy da kilap tingka ngamban bisa ban print ya kelama ba kita ke bawon pan lama ki ongnya o ba ke print lama mlele ngin print hi ya kelama ngin print hi ba ndai tangata ndai tang ba ki print hi ya kelama hadian ar laisi kiwan hayeng jonga kira bat ke plastik hangta lasong bat don ki lasong sipo arpo sapo sanpo dondu ki lasong sispa teli kilama bat lawan ai agam simba kani kalama sepenuh kampi kat bapimon
kata kadai kai ka bangaman akan ke jinga inti ke cuma barna so ban ayu ya way per way unong song sidong jong mulai konsensi kibla ai ka jing kristian ka bateli telon yanga akan ke election ka bamata barka jing kublai ke cuma kamdai tang ya kitu ki bakat pras nem sejrong kamdai tang ya kitu bakat pras nem sejrong kibla yo ban vote andai ka jing kublai ke cuma kalong rupat ya kitu ki hep ki barit ki kelung ki bidang asnem laisnem sansnem kibla Christian tenge ya voice of the people party nas kuat pada tu iti hadin joga jing tap vote aga arp nyu tarik sibon kilawan ban kendu yang ban ai kublai ban tip ke yang nama ta arp tarik ban apa kilawan mendai me anut sibon kilong kumni kilong tip ba kai ke baja aga arp nyu tarik ikun ki jongki kiblang ret kiblang don tang sao sansnem ka kerta kilong kumlu kilong me pa kimut ban tap vote kilong hoi ban kilong kumlu tip kilong tap hau pra mo Manobi kaiki atau hangaran por balik tadi kai tak ihat kabaret ha kumnu what ihat kibaret ibadang lui ila phai khamat saka voice of the people party ngai ni kini baro kini ke jing penyai ke jong boleh bat ngang ai kublai nado katalong kadono kamansiam kagama nado ki ihat kibaret hadu kibala he kibala ramba bat hadu itemen kikro kibala ai ka jing kristian kabapura ya ka voice of the people party hagani ka kenti ka bamenta hoi kumawang mene giron tang sawut tentang ndai ada upai ba ukristian ini tenge hagani ki sansdem ki banwan kadon ka jingai maka voice of the people party house dam arajar arputra kan poi ban sensyar marway wat marway bu apa kayin bada papan dogni ka dog jela ni na kepat nama kata bau mau gin yaisha kamli ka masuk kang latip upa badon ki ba pensko apa ke skor ka jona badon ki ba pensko magiong in sapet unle yu ba bright namar balai don hapok ke sorkar ndai nak kalian cuma ngom kam man kuslai ngan pendep hok ya kakamram ka bau pai ba ulo pensyat anga kakamram ka kalong bandra ya ke jinge ki jong pai ba ha ka caka ka badai bandra la kalong man kalian ya ka sorkar ngan ya kalian pa ka sorkar la kalong man di bandra apa assembly namra ya ke jinge ka jong pai ba ngan pendep hok ya ka kakamram ka baningkom ke bahar pat habai dai baki skim habai ba ka ML skim ngalong na do mane sispa na ka sispa ka dai ka jong pi ndai nalor kita pat ngan tristom ka bana balik ban pan na ke sorkar la kalong ginu skim lagi wei pat skim ngalek ban pan ndai hawa kadu kumaong ka syong ha ka sorkar ndai ka kamram ka jawa kalong balik ban pan ngatip hidong kami kalenti ngalek ban pan ngatip hidong kami ka ngalek ban pan ngan yayet ban pan biru naki na koi ka pors koi pan hawa kadu ka syong ha ka sorkar ngatip biru bagani ka sorkar kan persangkat lah kadian maka sutu kamtam ba ka political party ka bahaya tam menta hani apo ka jela ka jungi nagalia ka jungi ki sutu baka threat nakamta ka joki kimbe gini ki wei political party le nagalia ka joki ki i bai baka threat nakamta joki hagini ki snem kabarwan kan dei bai ka voice of the people party kan dei ka voice of the people party makin le kan bala ban pentron ya ka voice of the people party ban gini ki sawut ki amele ka voice of the people party